Shubor nakaslem jong unongsan hima. I dekat ke Public Account Committee, hapok ke jingilam jong chairman jongka uba Tito Star Well Khan, kila IT ya ka kaipot. Ha ke jingidon lang ki weipat ki dekat ki bakentop ya ki laingut na kalyang persya kata uba Jurisman Yau Pniao, uba Denzel R. Chen, bat uba Edison Kar Umnud, bat arngot na kalyang persya kata ke Kongres Mary Karpuri, bat uba Ricky Shulai. Hagani kasni layadon lang ru secretary ka legislative wing uba Valentin Sotun ubadai member secretary jong ka PSC lapelong ya ka public account committee ban Yamir Jingmut halor ki jing shem ki jing ai jingmut bar ka jing pet benya balale da controller and auditor general na ka benta usnem mang tingka ubalakut haga laipuai tarik uleber arhajar arpho habaya kren bat kinong thok khubor hadien bala IT ya ka kaipot sya uba karjana u chairman ka PSC uloong ba unumla banyasam ya ki jing tip babnya jong ki jing ai jing mut jongki ha ka kaipot kaba kum ka committee na du ba an sawanra ha ka dorbar sama session jong ka council kaban sedang na du ka arpusaw tarik ujilio arhajar apusan Pamenta kasi pila dap submit ke report house chairman tiki ai trai kita kijing ai jimot na liang jong pi kom ke committee syaka syau chairman Oi menta kasi ni nakaliang jong ki dekat jong ka public accounts committee ni la ya kendu chairman bat ni la IT kini ke report te kombolongi gam la ai papat bangan batailut ke ega ka bangila ai ka report kalong ba na mari ka ni ngin haban place of house then re lengkot i kalong ba kum ka committee le shong bun sien kum ba san hadun ru sien ban dia tai ban dia kren ha lo ka jing lap ka jing siam jong ka CAG report but aga jo ko poru ngila khot ya ki department ki ba fair ki ba involve aga to ka report jong ka CAG but ngi la ai jimot sibun ya ki department ba fair kum do ban tembet ya ki kenrum kenram ki jing bombet ki jing bombiang kum balalap da ka CAG but aga jo ko poru ngila yo sibun ki jing pensyai nagi department ya ki step la ni ki lenti ki ba ki senjam ki ba kum ka department ki la ship kia lo ka e ka ba ka CAG report tengi kermen ba ka naka e ka ba ngin ajimut menta ya ka isi la di department fair kalong ba nang penpha shu ya kan contract kam nang is kamat ba nginom kanom long kum ba kedau apa ka CAG report de kita ki long lengkot ki ba ngila submit ya ka report ke jungi kat kum ke jinge keren ke jinge tai ke jungi ha kini ki san real teli ki meeting ki bangila pelong tena kadang ke junga nga shimbu ini kabu ban ai kublei ya ki member jong ka PSC baro ki MDC jungi dan baro rungun nang tai member secretary ya ki officer jong ki department repair ki bala ai ka full corporation lani ke jinge trelang na ka banta kumno ban ai jingmun bat belum bat perolong ya ni ka report ka bangila submit sa chairman dia kan ni ka report lano trekin wanra apo ka house ngatharai ha ni ka session ka balong ha ka south tarik in sa place po house liang juga district council kan penlong ya ka dorbar ha ka arp south tarik te ki ai trai kita ki motion ki ba nagaliang jong pi pinra ha kan ka dorbar haka dorbar ka banwan nakaliang jungi kum ki dekat ki badan nakaliang persya ngi don khat angut ngi ki don kum balai saungut ki member sangut ki member ki bala abu ya ki motion ki ba na kum ka wena ki motion ka de alor ka crime nani ka jingbun jong kini ki kam bian bede bat ki long kami bat ki kentai nang ta ka don ru ka motion ka luan ra da we MDC jungi nang ta na po so yong ka bede bat ka polisi rekam jong ka isi ka bede ban
Yada ya ka hok long try jongi kum ki tribal ani kum ka chai ben re pai nang ta vede bat ki kiet keladon ru ka toll gate keladon commotion nang ta keladon ru commotion ka vede bat ka land ka registration of land certificate lani kata ka land right certificate nak kalian jongi kong rona ba kum ju ru nak kalian jongi MDC na jiran ba so tu ni labu ru ya ka dingede ka rule jong ke isi ha wede bat ki ilaka lani ki ima ti gidan ru ki jingkeli ki ba ki labu ten re ka ba kongsan ni ha ka ni ka session ka ban long ka dei ha ben ngin ya keren ngin ya tai ya ka budget lani kata ka mang tengka ka ba ni ka isi ka ba thamai ka wanra ti ka tai ka di ka ba kongsan ka ba ngin ya pej ka ba kumnu ka ka budget lani kata ka mang tengka ka ba ki wanra ka ba ta ki trikam ka ki ya ka ni ka financial year lani ka ni ka snam mang tengka jong arsan arun